Bad ha kane ka por sha ba ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei. So before we turn to the Word of God, To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai ba U Trai un plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem ki jong ngi kein. Let us once again pray to the Lord that He will open our spiritual eyes. To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai kein. Trai beit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa ka ban ainguh ïa me. Thank you, Lord. Ban ngi dap da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, A Trai beit, ha kane ka por kaba mynta ba ngi don ha kane ka jaka kein, A Trai. Ba nga da duwai men ïalam ma me ïa ngi na u Mynsiem u jong me. Me plie ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. Trai, kine ki paidlang ki jong me ki wan ha kane ka jaka da ka jingngeit bad da ka jingkyrmen ha kane ka Healing Festival. Ba me don kiei kiei ka ban leh, ban ngi ngeit, ban ngi kam kynti, A Trai, ki da ïohi ïa kata ka kambah ka jong me ha kata ka jingim ka jong ki. Ngi aiti sha me lut, A Trai, ïa kane ka por baroh bad nga ngeit kane ka ktien ka da wanrah ïa ka jingngeit bad kan pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ki kein. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi da duwai. Amen bad amen. Ïaroh Trai. Praise the Lord. Lada phi wanrah ïa ka Bible, phi lah ban phai lem bad nga na ka Gospel jong Markus. So if you have your Bible with you, please turn with us from the Gospel according to Mark. Ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 35. Chapter 4, verse 35. Ngin ïa peit ïa kane ka bynta bad ïa kane ka jingkren nga phiah ha ka ar bynta. And here we will talk about this subject. Ka bynta kaba nyngkong ngan kren ha kane ka por kaba mynta bad ngan sa kren pat shibit da miet kein. And here, Pastor would like to separate this sermon, this message. He would be sharing the first part this afternoon and the second part later in the evening. Ba ngin ïa peit shaphang kata kaba kumno ba U Jisu u pynjai jai ïa kata ka eriong. We will see how God, Jesus, had calmed the storm. Bad kumjuh ngin ïa peit shaphang uta u briew napoh Gadara kein. And as well as later look at this man from Gadara. Uba dei napoh Decapolis kein. Who was from Decapolis. Ba ngin sa ïa peit shaphang jong u shibit da miet kein. And then we will look about him, read about him later. Hynrei ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta shaphang ba kumno ba U Jisu u pynjai jai ïa kita ki eriong kein. But now we would come to see how Jesus calmed the storm. Ngan pule ka ong kumne ka ktien ka jong U Trai, phi lah ruh ban ïohi ha ka screen ka jong phi ïa kane ka dkhot Bible. You can read from your Bible, or we have it on screen in Khasi. Ka ong kumne, u la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, haba la janmiet, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Haba ki la ïehnoh te ïa u paidbah, ki la ïa leit lam ïa u kumba u long ha ka lieng. Hynrei don kiwei pat ruh ki lieng lem bad u. Te ka la khih ka eriong kaba khraw bad ka jingat phyllung, ki la phaloh sha ka lieng kat ban sa pyndap ïa ka. Te u la don ha kata ka tdong kata ka lieng ba u ïohthiah ha ka syngkhlieh. Kita ki la kyrsiew ïa u bad ki ïa ong ïa u, Ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? Haba u la khie te u la sneng ïa ka lyer bad u la ong ha ka duriaw, Long jai jai, wat khih shuh. Kumta kata ka lyer ka la jem jai bad ka la long kaba jai jai eh. U la ong te ha ki, Balei ba phi long kiba sheptieng katta katta? Kumno ba phim pat don ka jingngeit? Hynrei ki la ïa sheptieng shikatdei eh bad ki la ïa kren paralok hi, Une u long uei shisha ba ka lyer ruh bad ka duriaw de ki kohnguh ïa u? And here in this verse, as we read, you will find Jesus along with his disciples going along during the evening as he left the crowd on the boat. And later in the night, there arose a windstorm, and the disciples were all troubled, but found Jesus sleeping at the stern of the ship, of the boat. And then they said, "Teacher, do you not care we are perishing?" But Jesus woke up and calmed the storm and told the disciples, "Why are you of little faith?" And everyone trembled and were marveling at Jesus. Sa shisien ngan pule kane ka dkhot 38 kaba ong. And especially verse 38. Hangne kita ki synran ki kren ïa u Jisu. Here, the disciple speaks to Jesus. Ki ong, Ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? And they said, "Teacher, do you not care that we are perishing?" Ki ong, Ko Kynrad. They says, "Teacher, mem suidñiew, do you not care ba ngin sa ïap, that we are perishing?" Hangne kane ka kyntien haba ngi da pyrkhat. Now thinking of this word, kane ka kyntien ba ki sngew ba ki ong ngi la bud ïa me, A Trai Jisu. It seems like they were saying, "Jesus, we have been following you. Ngi la ïeh lut ïa kiei kiei baroh. We have left everything behind. Hynrei me pat mem suidñiew ïa ngi. But here you are who do not care about us. Mem ïohi ïa kaei kaba jia bad ngi. You don't see what is happening to us. Khyndiat ngin ïa leit shuwa jong kane kaei kaba jia. Now, if we go a little in the past, what had happened? Ka Baibl ka batai hangne ba u Jisu u hikai shaphang kata ka pharshi, uta u symbai kein, shaphang uta u nongbet. Before this incident, what happened was Jesus was teaching about the sower. Bad haba u la batai shaphang kata ka pharshi, ba kumno ba u nongbet u leit ban bet ïa uta u symbai. And as he was teaching this parable of the sower, how the sower went ahead and began to sow the seed. Bad u batai ruh shaphang saw jait ki khyndew hangta. Teaching about the four kinds of soil. Hadien jong kane ka jinghikai. And after this teaching, u ong ïa kita ki synran ki jong u. He tells his disciples, U ong, ïa ngin ïa leit noh sha shiliang. Come, let us go across the other side. Kane ka jingleit, ka dei ka jingleit kaba u Jisu u ong, ïa ngin ïa leit. And this was a journey where Jesus tells his disciples, come, let us go across. Kane ka jingleit kam dei ba ki synran ki kwah ban leit, hynrei dei ba u Jisu u ong ïa ki synran, ïa ngin ïa leit sha shiliang. This was a journey that the disciples did not want to make, but it was Jesus who invited the disciples to go. Ong, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Saying, come, let us go across. Bad ka Baibl ka batai. And the Bible says, ba ki synran ki leit lang bad u Jisu, bad ki don ruh kiwei ki lieng hangta. That the disciples went along with Jesus where there were other boats. Bad ka Baibl ka ong katba ki dang ïaleit ha kane ka jaka. And the Bible says, as they were going ahead, Kane ka dei kata ka jaka kaba ngi khot kata ka wah Galilea kein. And this is a place by the river of Galilee. Hynrei kane ka pung Galilee ka long kham jrong, ngam tip katno shah ban kata ka Umiam. But of course, this river or this lake would be much, much vastly spread than Umiam. Namar ka don 21 kilometer. Because it was spread about 21 kilometers. Ka pynkiang jong ka 13 kilometer, 14 kilometer kumba. 13 to 14 kilometers in breadth. Bad ka jingjylliew hangta ka don kumba 700 phut kaba jylliew tam. And it would be about 700 feet deep. Bad kine ki synran ki don ha kata ka lieng kaban thaw da ka dieng. And here were the disciples who were in this boat made out of planks. Kam dei ba la, kumba ki ong mynta ka motor boat ba ïaid da ki motor, da ki machine kiba mynta ba la shna. Not like these present motorboat that you see. Hynrei ki hap ban kieng da ka bor met ka jong ki ïa kata ka lieng. But they were supposed to row the boat by their own physical strength. Bad u Jisu u ong, ïa ngin ïa leit sha shiliang. And so Jesus tells them to go across. Bad ki leit beit namar ki kohnguh ïa u Jisu. And the disciples, out of obedience, they went ahead with Jesus. Bad nga ngeit ba phi ba bun na phi ha kane ka jaka ba phi phi wan. And I'm sure all of you who are here, Bad ba phi kiba peit ruh. Or you who are watching us right now, Nga ngeit beit ka dei namar ba phi kohnguh ïa u Trai man ka por ha ka jingim jong phi. I'm sure it is always being obedient to the Lord. Nga ïohi hangne ruh kane ka jaka hangne mynta Kurkalang. And here also at Kurkalang, we can see, Mynsngi ka shit bha. During the day, it's very sunny. Ap tang shi shiphang phi sngewthuh ka jingkhriat hangne. But soon we will feel the cold. Phin i ka jingkylla, wow. Suddenly the change in the weather. Phin sngewthuh, ade ka tlang bah hangne. And here you will experience that chill of winter. Bad ka long kumjuh ruh hapoh Galilee ka jingkylla jong ka mariang ka long stet palat. And so the change in weather in Galilee also was very, very quick. Bad ka pyni ruh ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ki jingkylla ha ka jingim jong nga jong phi ruh ki long stet palat. And this also shows how quickly things can change in our life as well. Bad teng teng ha ka jingim ka jong ngi. Because many times in our life, Hei ba ngi dang ong ka jingsuk, ka jingsuk. Where we talk about peace, peace. Hynrei jaka ba ka wan ka jingsuk, ka mih man ka thma. But instead of peace, there comes war. Ka mih man ka jingjynjar. There comes troubles. Ka mih ka jingpang. There comes disease or sickness. Ka mih man ki jingeh kiba har rukom ha ka jingim jong ngi. There you experience various hardships in life. Kane ka dei ka jingeh. And this is the trouble. Namar balei? Why? Ngim ju long ready lypa namar kata. For we are not prepared. Ngi sngewtynnat ïa kaba ngin leit. We enjoy traveling. Hynrei ngim sngewtynnat ba ngim ju poi pyrkhat ba ha kata ka jingleit ba ngin sa ïakynduh ïa ki jingeh ruh. But we will never think that in that journey as we travel in life, we will face hardships as well. Khamtam eh ba ngi ong la don bad U Trai, balei pat? And especially when we say, "Oh, I am with the Lord, why is this happening to me?" 2000 snem mynshuwa. 2000 years ago. Nga ngeit ba ka Mary haba ka ïoh ïa kata ka khubor ba kan sa pun ïa u Jisu. I believe when Mary received this news that she will conceive Jesus. Hooid, ka la khuslai hynrei ka pdiang. Of course, she was troubled, yet she accepted it. Hynrei hadien kata u Joseph u la mut ban ïeh noh. But after that, even Joseph wanted to leave her. Kynmaw beit teng teng ha ka jingim jong ngi, tang ba ngi la pdiang ïa u Trai kam mut ba ka jingsuk ka la wan. Remember, many times in our life also, just because we have received the Lord doesn't mean peace has entered. Hynrei kumto kumto ki kylla kiei kiei ha ka jingim jong ngi. But how quick things changes in our life. Ïoh don ba shong ha kane ka jaka. There can be some of you seated here. Lane phi ïohsngew ha kane ka por. Or you who can hear us. Ïit ïa la ka jong ka jingim ruh. Seek your own life. Peit phi ïohi ki jingkylla kumno. See what kind of changes you feel. Teng teng ngi leit sha ka jingïaseng. Sometimes we go to church. Hynrei haba shen poi sha ïing ka kylla lut kiei kiei baroh pat. But as soon as you come home, everything changes. Ngi wan da ka jingkmen. We come with joy. Ngi poi ha ïing da ka jingkmen. Go home with joy. Hynrei tang shiphang pat hangta ha ïing da la poi ki kylla man. But soon things change. Kine ki synran baroh shi sngi ki la sngap ïa ka sermon ka jong u Jisu. Now the entire day these disciples were listening to the sermon of Jesus. Shaphang uta u symbai, kumno ba uta u nongbet u bet ïa uta u symbai keiñ. About the sower who went to sow the seed. Shaphang uta u symbai tyrso keiñ. About the mustard seed. Bad u Jisu u ong ïa leit sha shiliang. And then later Jesus says, "Come, let us go across the other side." The disciple says, "Come, let us go." They went. Khlem don ei ei ka jingartatien na ki. They had no doubt about it. Nga tharai por ba ki leit ban shong ha kata ka lieng kiei kiei baroh ka biang lut kumba long mynta hangne madan. I'm sure everything was as normal as it is now we see here in this ground. Kam don ei ei jingkylla. No changes happening. Hynrei mar shen don ha ka lieng. But as soon as they were in the boat, ka Bible ka batai. The Bible says, ba ka mih kata ka eriong. There rose a great windstorm. Ym dei tang ka eriong. Not just a windstorm. Ka ong eriong kaba khraw. But here it says a great windstorm. Nga hangne hapoh Bhoirymbong ruh snem 2014 ba ngi sdang ïa ka jingshakri ngi ju don hangne, nga ju wan ai bha ïa ka Bible study man ka sngi Palei mynshuwa bad ha ka sngi Blei janmiet. Pastor Mawlong had been here since 2014 for this Bible study. He was always here, especially on Thursday evening. Nga la tip bha kane ka jaka kumno ba ka phria ka wan, kumno wat ka eriong ka wan. He knows the weather well out here about the hails as well as the wind. Nga kynmaw shisien, ki dang dei ki synran da ka por, i Pastor Fair, i Sardon bad kumjuh ruh, bad i Pastor Richard mynne ba long chairman. And then there was a time Pastor Mawlong with Pastor Fair, Sir Don with Pastor Richard. Ngi ïa mih na kane ka jaka da wai ïa ka Bible study. As they were leaving from this Bible study here, ka dei ha ka sngi Palei. It was on Thursday. Ka biang por ba mih nangne, ka ikop ba shu slap malu mala, ym lei lei. The weather, however, looked normal. It seemed like, of course, it was going to rain, however. Hynrei haba ngi poi tang hangtei khmat khyndiat. Hangtei ba la poi ha kane ka highway. But as they reached the highway, ka jur kata ka lyer. There was a great wind. Nga la sngewthuh ba wat ïa ka kali ka pyrshang beit ïa ka ban rah sha kyndong. And Pastor could feel that the wind was so strong that it was moving the car itself. Nga kynmaw ba i Pastor Fair i shong ha khmat. So he remembers Pastor Fair was seated next to him. Pastor Fair ka ding ka khlaiñ ha ka jingim jong i. And the fire is very, very strong with Pastor Fair. Ïa nga kwah ban long kum u Paul pastor ïa nga hangta. He at that time said, "I want to be like Paul, pastor." Ong, nga ainguh ïa u Trai. Pastor says, "Thank God." Haduh mynta ïaineh kum u Paul hi. He is like Paul till now. Amen. Amen. Bad nga peit pat shadien. But looking behind him, iwei ki Jyrwa Brothers ngi sa khot ïa ki. So we call them the Jyrwa Brothers. Uwei na ki te ïohthiah beit jai. So one of them was quietly sleeping. Bad i Pastor Fair ïa la ba sngewthuh namar i shong lang ha khmat kaei kaba jia. Hynrei heh nia beit. But Pastor Fair was there next to him. He knew what was happening, but yet they were in a conversation. Ngi la ïa sngewthuh kaei kaba jia shabar hynrei ngim ïakren para ma ngi pat. All of them knew what was happening outside, but none of them were talking about it. Ngim long ban sangeh ha surok, ong ïaid beit. They could not stop the car in the middle of the road, but they had to move ahead. Haduh da poi pat sha dam site la jai jai pat. By the time they reached dam site, Umiam, it was calm. Ngi ïohi ba kumno ki dieng ruh ki hap hangto surok hi. They even witnessed these trees falling on the roads. Bad ha kata ka da la poi shatei ngi tharai u Jisu ruh kumne ma hapoh lieng. And then they were talking among themselves, saying, "Maybe it was the same with Jesus." Hooid, Jisu khlem don bad ngi. Yes, Jesus was not there. Ma un thiah la te ngi ruh la ong ko Kynrad mem sngewsynei ïa ngi. Otherwise, they would have said, "Teacher, don't you care about us?" Hynrei ngi sngewthuh ba ka presence ka jong u, u aiti ïa uta u nongap phira ha ka jingim jong ngi kein. But they understand that Jesus has put a watcher over them. Ngi ainguh namar kata. And we thank God for that. Hei ba kitab Daniel ka kren shaphang uta u nongap phira kein. For this is what even in book of Daniel we read about this guardian. Dei kata kaba ai jingkyrmen ïa nga bad ïa phi ba wat ju tieng hapdeng jong ka eriong ki erlang thari. Namar U Trai u aiti ki nongap phira namar jingim jong nga bad jong phi kein. And this is what gives us hope that God is going to send guardians over us. Bad ka Bible ka batai hangne. And the Bible tells us. Nga sngewthuh ha kato ka por ba ñiah kali ka long kumto. At that time, while pastor was driving the car, he could feel that. Ba wat ïa ka kali ka sngew ban rat noh te. That it seems like the wind was so strong that it could tumble the car itself. Hynrei lada don man ha duriaw ka long kumno tharai. But imagine if they were in the sea, what would have happened? Ki don lei bapli tang shu shong lieng ki long ba, "Ai, shong khoh, wat ïa khih." There are people who will not tolerate any movement on the boat. Shu wat phi shong kai te lieng dieng don pynkhih wei kumne, kumne tang tharai, wat pynkhih. And someone who won't tolerate that will not want anybody move the boat. Namar balei? Why? Ba tieng. Because they are in fear. Ki don ki briew da shong hapoh plane ki kynmaw ban plie dkhot Bible. Some while they are on flight, in the middle of the flight, or airborne, they remember to read the Bible. Namar balei? Why? Ka don kato ka jingtieng te. Because they have that fear. Kiba bun bah. There are many. Hynrei pyrkhat lada don shisha ha kata ka eriong ka long kumno. But imagine to be there in amidst that great windstorm. Bad ha kane ka jaka kine ki synran jong U Jisu ki don ha kata ka eriong. And this were the disciples who were in that windstorm. Ki la ïehnoh ki ban bud ïa U Jisu, ki pyrkhat lada shisien nga la bud ïa U Jisu ka eriong ngan ym lah ban ïaleh shuh. And they have left everything behind and thinking that if I am with Jesus, no windstorm can come and attack me. Nga kwah ban ong ïa phi ïa ka jingshisha. But let us tell you the truth. Wat haba U Jisu u don ka eriong kan wan. Even if there is Jesus, windstorm shall come. Wat lada U Jisu u don ha ka lieng ka jong ngi. Even if Jesus was in our boat, Lane ha ka jingim ka jong ngi, ha ka ïing ka jong ngi. or be in our life, in our house, Ha ki jingtrei ka jong ngi. in our workplace, Ha kano kano ka bynta ruh. be it in any Wat lada ka dei ha ka jingshakri ruh. or be it in the ministry, Ka eriong te ka thikna ban wan. it is for sure windstorm will come. Phai ïa para marjan. Turn towards your neighbor Ong ka eriong ka thikna. and say, "Windstorm is for sure." Phai para marjan. Ong ka eriong ka thikna. Turn to your neighbor and say, "Windstorm is for sure." Ka Bible ka ong ïeit para marjan, dei kata phai para marjan. Bible says, "Love your neighbor." That is why turn towards your neighbor. Kynmaw beit ka eriong te ka thikna. Remember, it is for sure windstorm shall come. Hynrei ka jingïapher ka dei. But the difference is, Lada U Jisu u don. if Jesus is there, U Jisu u tip ïa ka eriong ban leh kumno. Jesus know what to do to that windstorm. Hynrei lada U Jisu um don tharai long kumno. But if there is no Jesus, what would happen? Nga tharai por ba i ñiah to ka kali wan to ka eriong, lada nga pat pdiang U Jisu nga tharai nga la duwai Blei. A Blei isynei ïa nga. It would have been for sure if pastor had not accepted Christ at that time, he would have prayed, "Lord, have mercy on me." Hynrei ngi khlem ïa duwai ngi ïa bun ïa beit. But these people did not pray. They carried on with the drive. Namar nga tip nga shakri ïa U Blei ba khraw bor. Because he know that he serves a great God. Ka eriong kan ym lah ban ktah kein. The windstorm cannot come and attack. Amen. Phi tip tang tang ka jingduwai em ka pyni ruh ba ngi sheptieng mo. Because many times even prayer shows that we are in fear. Namar haba ngi ngeit em. When we have faith, Ïa ong beit kane kan ym lah ban ktah, ngi ïaid beit. we will say that this cannot attack me, cannot harm me. We move ahead. Phi ka Bible ka batai hangne. Here the Bible says, U Jisu u thiah ha ka tnong ta ka lieng. Jesus was sleeping by the stern of the boat. Ka mut ha kyndong. It means right at the edge, Hadien u la thiah. right at the end of the boat. Bad ki synran ki ñiah ïa ta ka lieng. While the disciples were moving the boat. And so comes the windstorm. Namar ka Bible ka ong. For the Bible says, Ba ka duriaw ka don ïa ka jingsarong. Because the sea itself has its pride. Ngan pyni ïa phi ka dkhot Bible na ka Salm 89. Let me show you from Psalm 89. Phin da peit ka duriaw kumno ka pyni la ka jong ka jingsarong. How does the sea show its pride? Ka ong kumne. Says, Me synshar ïa ka jingsarong jong ka duriaw. You rule the raging of the sea. Peit ba ne ka ong kaei? What does it say? Ka jingsarong jong ka duriaw. The raging or the pride of the sea. Kynmaw ka duriaw ka don la ka jong ka jingsarong. Remember, even the sea has its own pride. Dei kata ba phi pule kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 13. That is why when you read from Revelations 13, Hei ba une u mrad khlaw ba nyngkong ban mih. where the first beast would come U ban mih napoh ka duriaw kein. from the sea, Bad ba u un long uba sarong. and he will be boisterous. Kynmaw ka Baibl ka kham shym la kren kumto. But remember, the Bible did not just speak. U mrad khlaw haba u da wan un sarong kein. When the beast will come, it will come with all its pride. Namar ka Baibl ka ong hangne ka duriaw ka sarong. Because here it says the sea was boastful. Haba u Jisu u shong ha kata ka lieng, ha kata ka duriaw kein. While Jesus was in that boat, Ka duriaw ka sarong. the sea began to be boastful. Namar ka ong kumno arngut ki kynrad ki lah ban don hajuh. Because there it would say, "How can two masters be in the same place?" Dei namar kata ka ong nga te ngan ym shah ïa me kum men ïaid nangne kum u kynrad kein. That is why the sea says, "I will not allow you to move ahead as a master." Dei namar kata ka don artylli ki jingjia. That is why there are two incidents Ba ki synran ki ïakynduh ïa kata ka eriong. that the disciples met the windstorm. Kaba nyngkong ki don lang bad u Jisu. First, while they were with Jesus, Ha kaba ar u Jisu u khlem don bad ki. in the second time, Jesus was no longer with them. Hei ba ka duriaw ka pyni biang ïa ka jingsarong haba ki synran ki kohnguh ïa kaba kin leit. Where the sea showed its pride again when the disciples obeyed to move ahead. Bad u Jisu u wan bad u ïaid syndon halor ka duriaw. And that was the time when Jesus came and walked on the sea, on the water. Ha ka Gospel Matthias ka lynnong kaba 14 phin lap ïa kata dkhot ba 22. In Matthew 14:22, you'll find. Namar balei u Jisu u ïaid syndon ha kata ka duriaw? Why? Because now Jesus was walking on top of the sea. Bad u ong syndon ïa u Petros, wan me ruh wan ïaid. And he calls upon Peter, "Come and walk with me." Namar ka duriaw ka don la ka jong ka jingsarong. Because the sea has its own pride. Kynmaw me ka pyrthei ka don la ka jong ka jingsarong. Remember, the world has its own pride. U mrad khlaw haba u da wan don la ka jong ka jingsarong ban pyni. The beast, as he comes, he will arise from the sea and show its pride. Hynrei u Jisu u wan kein. But Jesus comes U ong ngan synshar halor jong kita kiba sarong. and says, "I will rule and reign over those who are boastful, Bad ngan pyndem khop ïa ki kein. so that I will humble them." Kane ka duriaw balei ka donkam ban khih da ka eriong ha ka por ba u Jisu u don? Why did the sea have to raise its rage and the storm? Why? Namar ïa ki duriaw bun sien la pynsarong. Because many times the sea have been made boastful. Peit bun sien ka um ka sarong. See, many times the waters would be proud. Namar ka jingitynnad jong ka. Because of its beauty. Namar ki jingdon ki dohkha hapoh ka jong ka. Because of the water bodies that are there. Namar ka lah ba kan pynphiah ïa ka shiliang bad sha shiliang. Because it can divide one side to the other. Bad ka don ïa ka bor wat ïa u maw ka lah ban pynkat. And it has the power, the strength to break down even rocks. Dei namar kata ki Jiw ki ngeit bha ba ki ong ka duriaw ka sarong. That is why the Jewish people believe that the sea is boastful. Dei kata kiba bun ki leit ban duwai ruh na ka bynta kata ka duriaw. That is the reason why there are many who will go and worship before the sea or the waters. Wat ma ngi ki Khasi ruh ngi nang ngeit ïa kata. Where even the Khasi people also believe in it. Dei kata teng teng haba ngi leit sha ka um, oh, ïoh lyngkhuh ki ong napoh um. And many times when they go over there, they feel that they have been possessed by the spirits of it. Lane ïoh puri na ka um. Or they have been possessed by the spirits of it. Ngi pynsarong ïa ka um, ha kata ka um dem long ban leh kumta. That we boast the sea or the water and say, "You cannot do this or that." Hynrei kynmaw ïa kane kawei. But remember, Ka jingsarong ka ïaid hashwa ka jong ka jingjot. Pride goes before a fall. Namar kane ka duriaw Galilea hangne ka pynsarong ïa lade lyngba kaba wanrah ka eriong erang thari. Because here the Sea of Galilee was bringing its pride over here by the windstorm. Ka daw balei ka lah ban pynsarong kata? Why? Namar u Jisu u thiah ha ka tdong ka lieng. Because Jesus was sleeping at the stern of the ship. Hynrei kam mut ba u Jisu um don. But this does not mean that Jesus is not there. Bad ainguh ruh ba kine ki synran ki don ha ka lieng hei ba u Jisu u thiah. And thank God that these disciples as well were there in the boat where Jesus was asleep. Nga ju ong ruh ïa kane ka bynta. So Pastor always say this. Shakri ïa U Blei hei ba U Blei, ka presence ka jong U Blei ka don. Serve God where you feel the presence of God. Namar lada ka presence ka jong U Blei kam don ha kata ka jingshakri. Because if there is no presence of God in the ministry, Kaba ma lada ka wan ka eriong erlang thari. It is fearful if the windstorm comes. Namar lada ka wan ka eriong, If it comes, ngin ym ïoh ïa ka jingpyllait. We will not be delivered. Namar ka presence ka jong u kam don. Because his presence is not there. Namar hangne u Jisu u don. But here Jesus is. Kane ka jinglong ka jong nga bad jong phi ngi ju don kum kane. And this is our nature. Ngi ong ko Kynrad mem suidñiew ïa nga. We say, "Lord, don't you care about me?" Mynsiem jong U Trai u kren ruh ïa kane ka bynta. The Spirit of the Lord speaks this. Don ha kane ka jaka phi barabor phi ju ong, Trai balei mem patiaw ïa ka jingim jong nga. There's someone around here who always say this, "Lord, don't you care about me?" Balei te Trai ka jingim jong nga ka long kumne? Why is my life like this, Lord? Teng teng ngi doubt ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Many times we doubt the love of God. Ngi artatien noh tip shisha u ïeit ne em. We doubt if he really loves us. Ki synran ki kyrsiew ïa U Jisu lyngba ka jingartatien ki ong, ko Kynrad, mem suidñiew ïa ngi? Here the disciples were in doubt and said, "Teacher, Master, don't you care about us?" Nga kwah ban ong ïa phi. Let me tell you. Ka duriaw ka dei kata ka jaka. Sea is such a place. Ka lah ban pyndap ïa ka lieng ka jong phi. It can fill your boat up da ki dohkha. With many fish. Hei ba u Petros ka dap ïa kata ka lieng Where Peter experienced where he had fish in the boat. Galilea. Now the same sea of Galilee. Hynrei ka juh ka duriaw ruh kaba pynthylli ïa ka jingim jong ki. But this is the same sea that was emptying their life. Ïoannis 21 ka batai hadien ba U Jisu u la mihpat. John 21 says, after the resurrection of Jesus, Ki ïa tong dohkha baroh shi miet. They went and caught fish the entire night. U Jisu u ong don ei ei ma phi ban bam. Ki ong ngim don ei ei ruh em. Thylli. When Jesus came and asked them, "Do you have anything to eat?" They said, "No, nothing, empty." Ka long thik kum ka jingim jong ngi hangne khyndew. Similarly with our life here on earth. Namar ka duriaw la kheiñ beit kum ki paidlang. Because the sea is considered as a crowd, a nation. Phin da peit ruh ha ka lynnong kaba 17 jong ka kitab Jingpynpaw phin shem ïa kata. As if you would read about in chapter 17 of Revelation. Ka long kumjuh ka jingim jong ngi ruh. Similarly, our life. Ka don ka por ba ngi pahuh bha. There are times we have plenty. Ka don ka por kaba shu biang. But there are times we are sufficient enough. Hynrei ka don ka por kaba tyrkhong bym don ei ei kein. But then we come across a time when we are dry and have nothing. Hynrei ka don ka por ba ka eriong ka jur than. But there are times we experience a great storm. Ka jingeh ka jur than. The troubles are great in life. Te kata nga sngewsynei ba bun bah ki briew lada kim don ha ka jingngeit. And it's sad that many people who are not in faith, Bad kim sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Who do not understand the love of God, Ba ki pyndykut noh ïa la ka jong ka jingim kein ha ki tyllai phasi lane ki pynïap noh ïa lade lyngba ba ki leh kano kano ka kam sniew kein. Where they end up their life in a noose or by committing suicide in any other way. Ba sngew bym don ba ïeit. Feeling that there's no one who would love them. Ba kynmaw uwei u samla ba nga syllok u ngop bapli ha ka jingdih drugs. Once there was a young boy who was into addiction of drugs that pastor had counseled. Ong balei me dih? He asked him, "Why are you into it?" U ong bym don ba ïeit ïa nga. He says, "I have nobody who loves me." U ong tang bym don ba ïeit. Kane ka drugs ka lah ban ïeit ïa me? So pastor says, "Just because no one loves you, you take drugs. Do you think drugs will love you?" U ong ngam tip ka ïeit ne em ïa nga hynrei ka wanrah ïa ka jingsuk ha nga ha lade ba nga lah ban ïeit ïa lade. And he tells pastor, "I don't know if it loves me or not, but it brings peace in me." Ka ong wanrah ïa kata ka jingsuk ha ka jingim jong nga. He says, "It brings peace in my life." Nga ong ka jingsuk. And he says, "Is this peace?" Namar balei nga kwah ban batai ïa me? Why am I talking to you? U ong nga wad ïa U Blei ngam ïoh ïa ka jingsuk na ka bynta ïa lade u ong. He says, "I'm looking, searching for God for peace, but I don't find it." Nga ong ka Bible ka kham hikai ïa ngi haba ngi ïoh ïa U Blei ngin ïoh ïa ka jingsuk. But pastor says the Bible doesn't teach us that when we find God, we find peace. Hynrei u ong haba me ïoh ïa nga men isih noh wat ïa la ka jong ka jingim. But he says, "When you have found me, you will hate even your own life." Namar ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 25 ter ter ka kren ïa kata. Luke 14:25 onwards, it talks about it. U ong phi hap ban isih wat ïa lade ruh. Where you will come to hate your own self. Nga ong nga mem pat lah ba men isih ïa lade. And then if you don't know how to hate yourself, Me isih ïa lade em, me isih wat ïa kata ka drugs. So when you hate yourself, you will hate even that drugs. Namar kata ka drugs ka pyni ba me ïeit ïa lade. Because drugs shows that you love yourself. Te dei namar kata me hap isih ïa lade. That is why you have to hate yourself. U Trai u ong ka jingsuk nga buh ïa phi. Ym ka jingsuk kumba ai kane ka pyrthei. The Lord says, "Peace I leave to you, peace not the one that the world gives." Phi tip kine ki synran kim lah ban sngewthuh bun sien ïa u Jisu kaei ba u kren. Many times these disciples do not understand what Jesus speaks about. Long thik kum ma ngi ki Khristan hangne jylla jong ngi. Exactly like Christians in our state. Ngim sngewthuh ïa kaei ba ka Bible ka kren. We do not understand what the Bible says. Ngi interpret ïa ka Bible kat ka jingsngewthuh la jong ngi. We are interpreting the Bible according to our own understanding. Oh, da ïoh ïa u Jisu ka la long kumta. Oh, if I find Jesus, this is what will happen to me. Hooid, ngi da ïoh ïa u Trai. Yes, if we have found the Lord, Ngi ïoh ïa ka jingsuk. Receive peace. Hynrei ym kum jong kane ka pyrthei kein. But not as the world gives. Hynrei ka jingsuk ka jong u. But the true peace Ka dei ba ngin im that comes from him is life Ka jingim kaba kyrhai ha kane ka pyrthei. To live abundantly here on earth. Bad ka jingim kaban sa wan keiñ. And life that is coming. Kata ka jingsuk u ai ïa ngi. That is the peace that he gives. Ba kata ka sngi ba ngin mih nangne noh, ngin leit noh nangne. That on the day that we leave this earth, ngin ym artatien shaei ka bymjukut jong ngi kan don. We will not doubt or be confused of where we are going. Um kren kumba ka jingsuk jong ka pyrthei. He doesn't speak like the peace of this earth. Ka pyrthei ka pyrkhat ka jingsuk lada nga ïoh ka ïing, ki kali kin ba trei bad nga bad kumta ter ter, kata ka dei ka jingsuk. Thinking that, oh, if I find a good family, a work, or place to stay, that would be peace. Nga lyngngoh kumno na ki ïing kum kita pat ki mih ki nongdih drugs. But I wonder, why would such a house bring forth addicts? Namar kita kam dei ka jingsuk. Because that is not peace. Dei kata, wat ngi ju pule ïa kata ba ong ka than eh ka jingsuk trei ka ma, Muluk Soso Tham u ong. That is why Soso Tham says that if we are too much at ease, it can bring trouble. Dei namar teng teng kaei kaba ngi pyrkhat ïoh kam long kumta ne. Many times what we think cannot be. Phi hangne ki synran ki ong ngin ïaleit, oh Jisu thiah, nai disturb ïa u, ngin ïaleit. And here the disciple says, "Let us not disturb him, let us go ahead." Hynrei ha kata ka por ka duriaw ka pyni la ka jong ka jingsarong. But here is the sea showing off its own pride. Ngan ym ai ïa phi ba phin leit da kaba suk. I will not let you go at peace. Sdang ban pynkhih keiñ. Then it begins the trouble. Pynkhih ïa kata ka lieng keiñ da ka eriong kaba jur, ka Baibl ka ong. Troubling the sea with this great windstorm. Ka da pyni ïa ka jingkhraw, nga sngewthuh ka ktien Khasi ka ong, kaba ka wan da kata ka eriong kaba khraw. For here it says, it came with a great windstorm. Ban pynma ïa kine ki synran ïa la ka jong ka jingim. To bring fear to these disciples of their own life. Teng teng ma ngi shane mynta. Sometimes we hear, Nga shu lyngngoh bha. I wonder. Don kita ki paralok ba dei nabar ki ong kumne. Some of the friends who are from outside the state, they would say, Ki ong sha te sha phi da pang ju pang rit mo. In your state, when people are sick, they don't have normal, simple sickness. Ki don ba jingpang bakhraw bakhraw beit. Not small sickness, but always great, big sickness. Wow, phi don kumta, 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 bad bym long shuh, hap leh ei ei noh. And they are suffering from such a sickness that they cannot be cured. Ba bun sien, mar sien ïoh ka report, sngewbha ban kyllem noh. And many times when these patients will receive their report, it feels like they are going to faint. Namar ba la ma, ngan ong phi kham tieng ban ba ap result jong ka skul, jong ki college, kham tieng ba ap ïa ka report jong doktor. You know, people are more afraid to wait on the report from a doctor than to wait on a report from the school. Namar da skul lei thikna la pan pass beit. Because from school, it is for sure they are going to pass. Hynrei da ap report doktor, wow. But waiting for the report from a doctor, Mar sien ïoh ïa pule mynta lei ban nang Google lut baroh, type, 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 ka mut aïu kane. The minute they get the report, everyone know how to search in Google, they will type and look for it. Teng teng lei shu doktor, doktor la kyrngah khlieh kumne te la shiteng jingim la kut lypa hi. And sometimes if you go to the doctor and the doctor shakes his head like this, and then you think that your life is end. Kumno nga biang lut ka wan kane ka eriong kaba khraw. How is it that everything was going normal, smoothly, and then this windstorm comes? Phi kine ruh ki ïaid beit. Kumno kane ka eriong kaba khraw ka wan? See, these disciples were moving ahead, and where from did this windstorm come? Bad haba ka wan pat. But as it comes, Ki la dei ban ïakren ïa ka duriaw, em, ka sarong ka duriaw na. They should have spoken to the sea who has brought its boast. Hynrei ki ong ba dei Jisu, mem suidñiew ïa ngi. But here they say, "Jesus, you don't care about us. Mem suidñiew ïa kaei kaba sa jia bad ngi. You don't care about what's going to happen to us." Bad ka Baibl ka batai hangta. And the Bible says, U leh aïu? What did Jesus do? Ka Baibl ka ong u khie. He awoke. Nga sngewtynnat bha bad u ong u sneng ïa ka lyer. And rebuked the wind. Bad u ong ïa ka duriaw. And said to the sea, Long jai jai. Peace, be still. Ong lang bad nga, long jai jai. Peace, be still. Ong eh, long jai jai. So you can say that word. Phi haba wan jingeh. You know, when troubles come, Ong beit, long jai jai. Speak to it and say, "Peace, be still." Shu ong ne, jai jai. Say, "Peace, be still." Phi tip da. Sngewtynnat ba u Jisu u khie beit. It's lovely to think of it. He just awoke. Sneng ïa ka lyer. Rebuked the wind. U ong, long jai jai. Peace, be still. Long aïu? Long jai jai. Be still. Long thik kumto arngut ba dang ïashoh bha. Exactly like two who are fighting. Wan beit pulit u ïeng na pdeng shu ong beit long jai jai. Then comes the police officer in the middle and said, Relax, be still. Bad kita ki sngewthuh kin dei ban jai jai, lada ym jai jai te ym long re. And these two know that they have to stop. Lada wan mano mano briew shuh ki la ong tharai. And then if it had been someone else, any person coming, Ka tharai kin ym jai jai. They will not make peace. Hynrei wan u pulit ha ka dress te mar shu ong jai jai, ki la jai jai baroh. But when an officer comes in his uniform, when they say, "Peace, be still," they have to be still. U Jisu hangne haba u ïeng. And here when Jesus stands, u ong long jai jai. He says, "Be still." Nga kwah ban ong ïa phi. Let me tell you. Kano kano ka eriong ba ngi ngam nga phi ngi ïaid. Any kind of windstorm that we are passing through, Lada u Jisu u ïeng. If Jesus stands, Ka kylla jai jai lut. It becomes calm. Amen. Amen. Ka jingïapher ka dei ba u Jisu u don ne em. The difference is if Jesus is there or not. Nga kwah ban ong ïa phi kane dei ka jingshisha, ka lyer te kan beh. Let me tell you, this is the truth. The storm, the wind shall definitely come. Shisien haba beh ka lyer, ka jingat phyllung te kan don beit. Once the wind blows, the waves will, tides will definitely go up. Nga bun sien nga ju hikai nga ju ong kumne. Many times when pastor teach, he says, Haba phi ïohsngew kano kano ka khubor. When you hear any news, Ka khubor kaba mut kan don beit khyndiat te ka jingshisha hangta. Every news will definitely have some truth in it. Kan don beit ka jingshisha. Surely some truth in it. Kumne ha kaba long healing festival ha Polo. When lately we had this healing festival at Polo. Ka jingshisha ka dei ba i pastor i hap na lor stage. The truth is, yes, Pastor Bante fell off from the stage. Ka khlem dei ka acting. It was not an acting. Bad katne ruh ka dei ka jingshisha. And this is also the truth. Ba U Trai u pynïeng ïa i. That it was God who raised him back. Amen. Amen. Pyrkhat phi hap nangne shapoh. Imagine to fall from such a height. Dei kata ruh mynne nga ïaid beit tang nangne, ngam leit sha ka left ruh sha ka right ruh. That is why Pastor Maulong is careful enough to move here in front. Namar. Because Pyrkhat hap kat nangne wi. To fall off from such a height. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba U Blei u pynïeng. But thank God it was God who lifted him up again. Bad sngap bha sa kane kawei. And listen to this carefully. Ki briew kin kren bha shaphang ka jinghap. People will definitely talk about fall. Kim ju kren shaphang ka jingkiew pat. They will not talk about the raise. Te dei namar kata wat ju sngap ïa kito ki briew ba kren shaphang ka jinghap. That is why don't listen to people who always talk about the fall. Namar U Trai te u tip ïa ka ban pynkiew. Because it is God who will raise. Amen. Amen. Dei kata kren beit shaphang jong U Trai, namar U Trai te u pynkiew. That is why I always speak about the Lord, because He is the one who will raise you up. Namar ka pyrthei ka sngewtynnat ban kren tang ban pynhap. Because the world only enjoys, has fun to speak about the fall. Bad ka shkor jong u briew ruh sngewtynnat ban sngap tang kita. And the ears of people also enjoy to listen to such things. Nuksa. For example, Lada don ba ïathuh khana ïa phi em, phi bam une u soh, phi long kumta, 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 kumta. If somebody tells you, "Take this fruit, eat it, and these are the benefits," Phi shu sngap eh. You might not pay attention to it. Hynrei don ba ong pat. But if somebody tells you, Da bam une u soh. If you eat from this fruit, Phi ïoh ïa ka bor. You will get the power. Phi buaid. You will be drunk. Phi sngap bha, oh, long kumta seh. And you will listen carefully and say, "Is it like that? Tang ba bam une u soh long kumta. Just by eating the fruit, this will happen?" Phi da kren kaba sniew em sngewtynnat bha te. You know, when you talk something that is negative, it is really pleasing. Ka pyrthei ka long kumta. This is how the world is. Ka pyrthei ka sngewtynnat ban pynsarong ïa ka jingsniew. Because the world itself brings pride to what is bad. Wat ka duriaw ka long kumta te. Even the sea is the same. Ka pyni ïa la ka jong ka bor. It shows its own power. Ka pyni ïa la ka jong ka bor. It shows off its strength. Ba kumno kan long. How it would be. Namar ka synshar da kata. Because it rules through it. Bad haba ka synshar da kata. And when it rules through it. Hynrei ka Bible ka ong kumno. But what does the Bible say? Te ngin ïa peit biang Salm 89. If we turn back to Psalm 89, Peit ka ong kumno ba hangta, ba kut pat. What does it say in the end? Dkhot ba 9. Me synshar ïa ka jingsarong jong ka duriaw. You rule the raging, the pride of the sea. Haba ki jingat pynlung jong ka ki khih. When its waves rise, Me pynjai jai ïa ki. You still them. Me pyni. Or you. Kane la dep ïathuh lypa ha ka Testament Barim. Now this have already been foretold in the Old Testament. Kane ka Bible ka batai ba la dep kren lypa ïa kane. That this is what the Bible has already spoken. Da kita ki nongïathuhlypa ha ka Testament Barim. By those prophets in the Old Testament. La dep ïathuh lypa ha ka Salm. It was prophesied in the Psalm. Ïa kaei ba u Jisu un sa leh. What Jesus was going to do. La dep ïathuh lypa. It was prophesied. Bad dei ban hap ban pyndep. And it has to be fulfilled. Ka duriaw ka pyni la ka jong ka jingsarong ka jong ka. The sea was showing off its pride. Hynrei U Jisu u leh aïu? But what did Jesus do? Ka Baibl ka batai. Bible says, U pynjai jai ïa ka jingat phyllung. He stills, he calms the tides. Kynmaw ka dei ka kamram ka jong u Soitan ban pynjynjar ïa ki briew. Remember, this is the scheme, the work of the devil to bring trouble to people. Ban pynlong ïa ki briew ban long thli napoh keiñ. To make people empty from within. Ban pynlong ïa ki briew ban pynkulmar ïa ka jingim ka jong ki. Kin ong ba ka jingeh jong nga ka khraw bha. To make people doubt themselves and question, saying that this is a great problem that I have. Ban pynlong kumta. The things that he wants. Hynrei U Jisu. But Jesus, Bad kane ka dei ba u long. This is who he is. U tip ïa ka ban pynjai jai ïa ka jingat phyllung. He knows how to calm the tides. Ngam tip ha kane ka janmiet ka dei jingat phyllung aïu ba phi don. I don't know what kind of storm you're facing in your life. Hynrei nga tip ba U Jisu u don hangne. But I know that Jesus is here Ban pynjai jai ïa kata ka jingat phyllung. to calm those storms. Amen. Amen. Lah ba ka dei ka jingat phyllung kata ka jong kata ka lyer kaba ka beh pyrshah ïa phi shimet. It could be the strong tides that are coming towards you, maybe personal life, Lane ha ka ïing ka jong phi. or in your family, Lane ha ka met ka jingpang. or in your body, Lane ha ka jingkyrduh ka jingduna. be it in your financials. Bad phi wan khnang ha kane ka healing festival. And maybe this is why you have come here in this healing festival. To tip ïa kane kawei. Know this. Ba U Jisu u don. Jesus is here Ban pynjai jai. to calm. Amen. Amen. Ki synran da ki kyrsiew ïa u. The disciples woke him up, Hynrei U Jisu u ong ïa kita ki synran. but Jesus tells the disciple, Balei phi sheptieng kata kata? "Why are you afraid?" Kynmaw ba ka Baibl. Remember in the Bible, 365 sien ka kren shaphang ka jingsheptieng. 365 times speaks about fear. Bad ba bun na kata ka ong, balei ba phi sheptieng? And many of these verses, "Why are you so afraid?" Bad ka ong ruh, wat ju sheptieng. And also says, "Do not be afraid." Bad ka ong ruh, kiba sheptieng kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. And also says, "The people who are afraid shall not enter the kingdom of God." Dei namar kata ha kane ka jaka U Jisu u ong, balei phi sheptieng? That is why Jesus here says, "Why are you so afraid?" Ka duriaw te kan pyni beit ïa ka jingsarong ka jong ka. The sea will definitely show off its pride. Kumno phi klet ba nga nga dei mano? But how do you forget who am I? Nga nga dei nongpynjai jai. Who am I? I am the one who would calm it. Kynmaw ïa kane kawei. Remember, Ka jingeh te kan wan beit. troubles will come. Jingpang ruh ka wan beit. Pain and suffering will come. Ka jingsngewsih, ka jingthang kan wan beit. Bitterness will come. Hynrei haba ngi ngi shaniah ha u Nongpynim, But when we trust upon our Savior, ngi tip ba ma u u tip ïa ka ban pynjai jai ïa kita baroh. we know that He knows how to calm everything. Haba ngi shaniah ha u, u tip ban pynjai jai ïa kita baroh. When we trust in Him, He knows how to calm it all. Nga ngeit ha kane ka janmiet, I believe tonight Trai Jisu u don ban pynjai jai. that this afternoon God is here to calm things down. Ban pynjai jai kita ki eriong na ka jingim ka jong phi. To calm down all those storms in your life. Bad un wan ïaid ha kita ki eriong jong ka jingim ka jong phi. And He will come and walk amidst that storm in your life. Ba un ong ïa kata ka eriong, And speak to the storm. Long jai jai. Be still. Lane un ong, Or say, un khot ïa phi, ong, ïaid ha kata ka eriong, khun. calling you out, "Come walk on it." Kumba u ong ïa u Petros. As he said to Peter, Hei ba phi lah ban ïuroit ïa kata ka jingat phyllung ka where you can trample down under your feet all these storms. Bad nga ngeit ha kane ka janmiet, And I believe that this afternoon, haba ngi leit ïa kaba ngin ïa duwai, as we come to pray, nga khot ruh ïa ka worship team ha kane ka por kaba mynta. as we call upon the worship team, Nga ngeit U Trai u don ban leh bakhraw ha kane ka janmiet keiñ. I believe that God is here to do great miracle, Ban leh ïa kaba khraw keiñ. to do great things. Bad nga ngeit kumba kine ki synran, And as these disciples, hadien jong kata, after this, ki ong ba une u dei mano, ki la kham sheptieng shi katdei ïa U Trai ban ïa kata ka eriong. began to question among themselves and were afraid of Jesus rather than the storm. Namar ka dkhot kaba 41 ka ong kumta. As in verse 41. Nga ngeit ha kane ka por, I believe this time, kata ka jingsheptieng ïa ka eriong, all the fear of the storm, kan kylla noh sha ka jingsheptieng ïa U Trai keiñ. Will be changed to fear of God. Amen. Amen. Ba phin ym sheptieng shuh ïa kita ki eriong, kita ki jingeh, kita ki jingïaleh ba wan. And you will no longer fear the things or the troubles that comes into your life. Hynrei phin ong ngan sheptieng ïa me Trai. But you will say, "Lord, I will fear you alone." Namar kaba phylla U Trai u don ïa ka ban leh keiñ. Because there are wonderful things, marvelous things that God will do. Kaba phylla U Trai u don ïa ka ban leh keiñ. For there are marvelous things that God will do. Ha kane ka janmiet keiñ. This afternoon. Ïa don na pdeng jong phi. If there's anyone among you. Phi ong pastor nga ruh nga ïaid lyngba kita ki lyer kiba beh pyrshah ïa nga. You say, "Pastor, yes, I am walking through these winds in my life." Ka don kata ka lyer kaba khraw kaba wan ïaleh ha ka jingim jong nga. And I see these great windstorms coming towards me. Lah ba ka dei ka jingpang. It could be through the sickness you're suffering from. Ne ka jingïapait ïapra ha ïing ha sem. Or because of the divisions in your home, your family. Ne phi sngewthuh ba ka jingim ka jot ha ka dih ka bam. Or you say that your life is perishing in your eating or drinking habits. Lane phi ïohi ba ki khun kumno ki sakma noh. Or you see how your children are going astray. Phi ïohi da kita ka lyer kaba khraw kaba beh. And you see this great windstorm coming towards you. Teng teng phim tip ïa ka ban rai. Sometimes you cannot even decide. Teng teng phi ong Trai, me suidñiew ne em ïa nga. And you begin to question, "Lord, do you even care?" Hynrei ha kane ka janmiet nga don ban ong ïa phi. But this evening would like to tell you, U Jisu u ïeit ïa phi. Jesus loves you. Bad u suidñiew na bynta jong phi. And he cares about you. Bad u don ban leh kiei kiei kiba khraw keiñ. And he has great things to do for you. Lada phi sngewthuh ïa kata. If you understand this, Phi ong nga donkam ïa ka jingduwai ha kane ka sngi. You say, "I need prayer today." Namar une u dei u juh u Jisu ba pynjai jai ïa kata ka eriong. For this is the same Jesus who calmed down the storm. Nga tip un pynjai jai ïa ka jingim jong nga. I believe that he is going to calm down Dei namar kata phi wan khnang ha kane ka jaka. This is the reason why you have purposely come here. Ïoh kane ka ktien la kren khyndang na bynta jong phi. Or maybe the word have been spoken for you. Mynshuwa ka itynnad bha ka jingim. Earlier my life was great, beautiful. Hynrei mynta ka kulmar lut. But now everything is confusing. U Jisu u don ban leh ïa ka kambah. But Jesus is here to work his miracle. Lada phi sngewthuh phi donkam ïa ka jingduwai. If you understand you need prayer, Phi lah ban wan shane shakhmat keiñ. You can come. Me don lem A Trai bad nga, la nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha, la nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ïeh, namar Trai, namar Trai, me don ryngkat, la nga ïaid lyngba ki um, me don lem A Trai bad nga, la nga ïaid lyngba ki wah, kin ym tyllep da shisha, la nga ïaid lyngba ka ding, lymne na ki thylliej ding, ngan ym ka khubor kaba sngewtynnat ba kata ka long ba ngi wan shane sha Bhoirymbong ngi sah ha kawei ka jaka. Bad katba ngi dang ïa don ha kata ka jaka, ïa la wan ta i bah iba trei ha kata ka jaka, iba ïarap ha kata ka jaka. Ïa ong ïa nga, "Pastor, phi dang ithuh ïa nga?" Te nga ong, "Ngam kynmaw shuh ïa phi." Ïa ong, "Kumno mo, ngan ithuh ïa phi?" Ïa ong, "Nga la wan te, Pastor, ban phah duwai ïa phi." Te ïa ong, "Shisha se?" Ong, "Phi pang kumno?" Ïa ong, "Nga la pang, ka la ïap ka kti ka kjat, ka mut ka dei ka jingpang stroke." Te dei hangta i ong, "Phi la khiah mynta?" Ïa ong, "Naduh tu ka sngi kaba nga wan ban phah duwai ïa phi, nga ïohsngew shai ka bor ka jong U Blei ïa kaba U Trai u la pynkhiah ïa nga." Te dei tang nga ïohi shisha ba kata ka kti ka kjat ka jong i ka la khiah. Ïa ong, "Phim kynmaw shuh ïa nga, lehse te nga te ngam lah ban klet namar nga la ïoh khiah na phi." Ong, "Ngam dei na nga, dei na U Jisu." Ïa ong, "Nga la ïeh lut ïa ki kwai, nga la ïeh lut ïa ki jingdih, baroh U Trai u la pynkhiah ïa nga, U Trai u la leh ki kam bah ha ka jingim jong nga." Nga ainguh ïa U Blei shisha ba U Trai jong ngi pleng u leh beit ki kam bah te, u leh beit ki kam bah. U dei uba isynei, uba dap da ka jingaiei, uba dap shisha da ka bor, uba dap shisha te da ka jingisynei. Te dei hangta ngi i beit ïa kane kawei naduh ka Baibl, ngi i ba U Jisu u da isynei u paidbah. Lada ki thngan ruh dei ma u ba isynei, ïa kaba un pyndap ïa kata ka kpoh ka jong ki, u la bsa ïa kita ki 5000, u la bsa ruh ïa kita ki paidbah kiba 4000, tang da kita ki dohkha kiba khyndiat, tang da ki kpu kiba khyndiat. U isynei ym tang ïa kiba ki thngan, hynrei u isynei ïa ki ruh kum kita ki langbrot kiba khlem u nongsharai. Ba U Jisu u isynei kita ki paidbah. Bad ym tang kata, u isynei kita kiba pang, kiba shitom, kita kiba shah teh shah khum, ki bor ksuid, ki bor khrei, ki bor jingdum, ki bor bymman. Bad haba U Jisu u leit sha kita ki jaka ba kita ki ksuid ki phet hi, ki ksuid ki kynriah hi, ki sheptieng ki kyiuh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba ki ksuid em ki ithuh ïa U Jisu. Te dei hangta ki don ki briew, kumba ngi dang ïohsngew ka khubor na i Pastor Mawlong, ngi dang kren shaphang u briew hapoh Gadara, kumno ba kita ki ksuid ki ithuh ïa U Jisu. Ba kumno ba kita ki ksuid ki mih noh na uta u briew. Ngi i ha ka Baibl shibun bha ki jingjia kiba shah teh ki ksuid, ki shah teh kine ki mynsiem bymkhuid. Kita em haba U Jisu u leit ha kata ka jaka u isynei kita ki briew. Ba kita ki briew ki ïoh ïa ka jingpyllait, ki ïoh ïa ka jingpynkhiah. Te dei tang ngi ainguh ïa U Trai shisha u leh ïa ki kam bah. U isynei shisha ïa phi. Lada phi pang phi shitom ruh, phi don ïa ka jingshah teh shah khum te ma phi lane ka ïing ka sem ka jong phi. Phi la ngiah mo ïa kane ka jingpang. Lehse phi shah teh shah khum ruh ïa kita ki jinglien basniew. Mo phi shah teh shisha, phi la thait ïa kine kiei kiei baroh, phi la kwah ban lait. Hynrei phim lait, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ngi don ïa U Jisu uba lah ban pyllait ïa phi. Ka jingïaleh ka jong phi kam dei ïa ka doh ïa ka snam. Kam dei ïa u briew, kam dei kata kaba ngi ïohi da ka khmat te. Ka jingïaleh ka jong ngi ka dei ïa kita ki hima, ïa kita ki bor, ïa kita ki jingdum, kita ki jingtrei, kita ki mynsiem bymman kiba trei ha kata ka jaka bneng ne. Ki dei kita ki jingtrei kiba ha ka jaka bneng, ka mut ki dei ki spiritual warfare. Na ki jingïaleh, ka jingïaleh kaba kynja mynsiem. Mar ki ksuid phin ym i da ka khmat jong phi. Ki bor bymman, kita ki bor Soitan phin ym i da ka khmat ka jong phi. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba U Trai em u don ban leh ïa kata ka kam bah. Bad u la leh ïa kata, bad u isynei ïa phi. Ba ngi ainguh ïa U Trai keiñ. Un da leh ïa ki kam bah ruh na bynta ka jingim jong phi. Te dei tang kumba u leh mynshuwa u leh mynta ruh. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi ha kane ka por mynta. Lehse don na pdeng jong phi phim ïoh ban wan sha kane ka jingïaseng mo, phim ïoh te ban wan, lehse ka jngai than ka lynti ïaid ka jong phi ne phim lah ban wan sha kane ka jaka, nga don ïa kane ka mynsiem ban isynei ïa phi. Bad ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por mynta. Phi lah ban buh ïa kata ka kti ka jong phi ha kata ka jaka kaba phi shitom. Phi lah ban buh ïa kata ka kti ka jong phi ha kata ka jaka kaba phi pang. Nga ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka por mynta. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga duwai, nga da hukum ïa kine ki jingpang, ïa kine ki jingshitom baroh. Kiba teh, kiba khum ïa kine ki khun ki jong me Trai, lada ka dei ka jingmlien kaba sniew, ki mynsiem bymman kiba teh, kiba khum baroh, ha ka kyrteng U Jisu baroh ki la rem. Namar ngi shakri U Trai uba jop. U Jisu la dep jop ha ka diengphna, u la pyrta, la pyndep, la pyndep ban ai ha ngi keiñ ïa kata ka jingjop, la pyndep ban pynjot ïa ka jingtrei ka jong Soitan, ïa ka jingtrei jong ka jingpang, jong ka jingshitom ha ka jingim ka jong phi. Bad nga duwai ha kane ka sngi ha ka kyrteng U Jisu, Ka jingpang kaba don ha ka khlieh jong phi kan khiah, kaba don ha ka shyntur ka jong phi, ha ka khmat jong phi, ki shkor ka jong phi, ha ki bniat ka jong phi, ha ka dur khmat jong phi, ha ki ñiuh khlieh ka jong phi kin khiah. Ha ka tyrpeng ka jong phi, ha ryndang jong phi, ha ka met ka jong phi. Lada phi suh, phi thar, phi pang, phi shitom, kita baroh ha kane ka sngi nga pyndkut ha ka kyrteng U Jisu. Ki don ki kti ki bym lah ban pynkhih, ki don ki kti ki ba pang mat, ki don ki tyrpeng ki bym lah ban rah, ki don kita ki syngkai ki ba ktah, ki ba pang, ki ba shitom, ki don shisha kita ki jingpang ki ba shabar ki jong phi, ki jingpang ki ba shapoh ki jong phi. Ha ka kyrteng U Jisu, kata ka jingpang baroh ka phet ka kynriah mynta. Phi pang ha ka skep ka jong phi, ha ka syngkai ka jong phi, phi pang ha kata ka met ka jong phi, ha ki kjat ki khoh ka jong phi, phi ha ki tyrsim ka jong phi. Trai u pynkhiah ha kane ka khyllipmat. Ha ka kyrteng U Jisu nga pdiang ïa ka bor ka jingpynkhiah jong Trai. Ka da wan ha ka met ka jong phi. Bad phin ïoh pdiang shisha ïa kata ka jingpyllait kaba janai kaba pura ha ka kyrteng U Jisu. Haleluia, phi ïoh khiah, phi ïoh shisha ïa ka jinglaitluid. Ba ki mynsiem bymman, ki mynsiem jingdum kiba teh khum ïa phi, ki mynsiem bymkhuid. Phi don kine ki jingpyrkhat, hooid phi kwah ban pyrkhat ïa kaba khuid, hynrei ka wan beit mynsiem bymkhuid. Hooid phi kwah ban leh ïa kita ki bymkhuid. Mynta ka sngi nga pynsangeh ha ka kyrteng U Jisu, nga bthah, nga pyndkut ha ka kyrteng U Jisu ba kita ki lyngkor, kita ki bor jong ka jingkit, ki jingban khia ka jingim jong phi, la pyndkut naduh kane ka khyllipmat ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Haleluia, nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi. U Jisu u isynei ïa phi. Phi la khiah naduh mynta ka sngi ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Amen. Ba kane ruh long ka jingpyntip, ka jingpynbna ba lada phi kwah ban ïoh ïa ki jingduwai, phi lah ban wan ruh sha ka prayer center jong ka Portanet. Ngi don hangne ha Upper Nongthymmai ha ka sngi ba ar bad sngi Balang. Bad ha ka sngi Saitjaiñ ruh ngi don ha kata ka jaka ïa ka ban duwai na ka bynta jong phi. Nga pyllait khnang ïa ka por na ka bynta ban duwai ïa phi. Te dei hangta, lada phi kwah ban ïakynduh, phi lah ban wan ha Upper Nongthymmai, Nongkhriem, sngi ba ar, sngi Balang tang shiteng sngi, ngam shong baroh shi sngi. Tang haduh kumba 2 baje, em tu 1 baje, 2 baje. Te dei hangta, bad ha ka sngi Saitjaiñ tang nga shong baroh shi sngi, bad sngi ba ar baroh shi sngi. Ha ka sngi ba ar haduh 11 baje, ter ym tu haduh 5 baje, 6 baje, katba haduh katba lut ki briew. Bad ha ka sngi Saitjaiñ ruh kumta nga shong haduh 11 baje. Bad ha ka sngi Wednesday kumta hi, phi lah ban wan 11 baje, ne shuwa kata 10 shiteng eh nga la don. Te dei hangta nga kwah ban tip ïa phi ruh, ngi don ka jingshakri jong kane ka ministry hapoh ha Mawlai man la ka sngi Trai. Ngi don artylli ki jingshakri, kawei ha ka por 11 baje hapoh Mawlai Nongkwar, bad ha ka por janmiet ha Nongthymmai, Upper Nongthymmai, ha ka prayer center jong ka Portanet. Ngi don artylli ki jingshakri ha ka sngi Sunday, ha ka por 11 bad ha ka por 5 baje, por 5 baje ngi ai live telecast tad. Te sha Sohra ruh ha Pamsohmen ngi don ïa ka jingshakri ha ka sngi Sunday ha ka por 11 baje mynstep. Te ha ka Monday ruh ngi don ka jingshakri hapoh Sohra, hapoh Pamsohmen hi ha ka por 6 shiteng janmiet. Bad kumjuh nga kwah ban tip ïa phi, lada phi don sha ki thaiñ Mylliem ruh, ngi don ha Mylliem 12 Mer ruh ka jingshakri ha ka sngi nyngkong ha ka por 7 baje janmiet ha 12 Mer. Te dei hangta ka Tuesday ngi don ruh shane shapoh Bhoi hi, hapoh Umtung, ha ka por 7 baje janmiet. Bad Wednesday ngi don ruh ka jingshakri ka por jong ka ktien hapoh ha Nongthymmai hi, ha ka por 5 baje janmiet. Te nangta ngi don ha ka Thursday, ngi don shapoh, ha ka Thursday ngi bun bha ka jingshakri hapoh Umsning ha ka por 7 baje, nangta ngi don shapoh sha Bhoirymbong ha ka por 7 baje janmiet hi. Nangta ngi don sa kawei ka jingshakri hapoh Lawsohtun ruh Block 3. Ngi don ïa ka Bible study hangto ruh ha ka por 7 baje janmiet. Ha ka Friday ngi don ruh ka Bible study hapoh Mawlai Nongkwar. Ha ka sngi Saitjaiñ pat ngi don lai tylli ki jingshakri, bad kata ka long ha ka por 8 baje ngi don ka jingshakri duwai hapoh Nongthymmai, ha prayer center jong ka Portanet ha Nongthymmai 8 baje. Ngi don ruh ka jingshakri jong ki khynnah ha ka por 2 baje nohphai sngi. Phah ïa ki khun ki jong phi, wanlam ïa ki khun ki jong phi, kin ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ha ka por janmiet hi 5 baje ngi don ka jingïaseng kyrpang na ka bynta ki samla. Te ka dei kata, nga ngeit phi ïohsngew ïa kine ki jingpynbna ba ngi khmih lynti ban ïakynduh ïa phi, ban ïohi ïa phi sha kine ki jingshakri. Nga kwah ban pyntip ïa phi ruh ba hangne ha Bhoirymbong ka don ka jingshakri ha ka por 11 baje mynstep ha ka sngi Sunday. Phi lah ban ïasnoh kti lang bad ngi ha ka jingshakri. Phi ba don shane sha thaiñ Ri Bhoi, phi lah ban wan ruh hangne hapoh Bhoirymbong ha ka por 11 baje mynstep sngi Sunday. Nga la pyntip ïa phi mynne, ha ka sngi Thursday ka don ha Bhoirymbong. Don artylli Bhoirymbong ha ka sngi Sunday bad ka sngi Thursday. Tang ngeit lyngba kine ki jingpyntip, lyngba kine ki jingpynbna. Ngi don ruh kiwei wei ki Bible study, ka la bun palat ha kane ka por, ngan ïathuh ïa phi ruh, la bun palat. Kum sha Mawdun ngi don, sha Lawmei ngi don, sha kiwei wei ki jaka ngi don. Te tang kine kiwei sha ka pyntip sha tang kine kiba ha khmat eh. Ba nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem ïa phi ruh ha kine ki jingshakri, ha kine ki por kiba la buh, sha kine ki jaka bapher bapher. Ngin ïakynduh ïa phi shatur. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem ho. Blei ka jingsuk long ryngkat phi, khublei shibun. Amen.